Kublai pi baroi pidian subhai pi shakatup kubor mental ke janmi. Shaban paj ki kubor nginya pet shwai ki mat bakong san. Leo Menteri Rang Badu ke Narendra Modi ke jing thungkam ka bahe ya ka balatip kum ka rozgar mela na ka benta ban thep kam hadur shipau lak ngot ki bril. La shim shibon ki senjam ban ai kam ai jam hakini ki pras nam balalet no ula ong. In Bengno ke sarkar ya baro ki an ki bamtrai kam sho bentep Menteri Katanat ki kam law ba justice ka sarkar pedeng ukirin rijuju. Ai jingero Menteri Katanat law ba justice ka sarkar pedeng ukirin rijuju ya ka seng NPP ka balam kemat ka sarkar Meghalaya ulak kentat ban kren halor ki jingdawa ban pentrai kam ya ka ILP ha ka jela. But haka limpong yele akai T20 World Cup Cricket. Job ka New Zealand da prap kandairan Persia ya ka Australia. Lesha yele akai ka India but Pakistan. Ki kubor ki babnya. Menteri Rang Badu ke Narendra Modi minta ke singiu laple ke jing thungkam ka bahe bha hakari ya ka balatep kum ka rozgar mela na ka benta ban thungkam ya ki shipolak ngot ki brio. Hakani ka limpong la ay ki shiti thungkam sya kumba nyo pusan hajar ngot ki brio na ka benta ka wat thungkam ka baningkong bantrei haki post baper haki na trei kam ka sarkar pedeng. Haba ay jingkren limba ka video conference Menteri Rang Badu ke ri ula ong kane kadai ka way na kisin jam ban play ki lat yo kam yo jam na ka benta ki samla kari. Ulaong baka sarkar kala shimshi bon ki senjam na kabenta ban aikam ban play ya ki lat sengkam lajong hakini ki pras nam balalet no. मेहनत है पहले सरकारी नौकरी के लिए अगर किसी को अप्लाई करना होता था तो वहीं से अनेक परेशानियां शुरू हो जाती थी। भांति भांति के प्रमाण पत्र मांगे जाते, जो प्रमाण पत्र होते भी थे उनको प्रमाणित करने के लिए आपको नेताओं के घर के बाहर कतार लगा के खड़ा रहना पड़ता था, अफसरों की सिफारिश लेकर के जाना पड़ता था। हमने सरकार के शुरुआती वर्षों में ही इन सभी मुश्किलों से युवाओं को मुक्ति दे दी। Menteri ka sarkar pedeng bakpet ya katanat law but justice ukirin rijuju ulai shimbenta haka program jangka rozgar mela ya kabala penlong haka jaka penyang kali hamadan pulo. Urijuju la samru ya ka shiti thungkam shakito kibala sha thepkam haka tanat Department of Post bat kiwe tanat trekam ka sarkar pedeng haka jingyadon lang jong UMLA ka seng BJP uba Alexander Lalu Hek Chief Postmaster General Usuprata Das na pedeng kiwe. Habai jingkren menta ke sengi urijuju lai kublai kitu ki badang yo kam thamai but yo pediang yakashiti thungkam. Today I am in Shillong. I have been coming to Meghalaya like many other places. The governance as well as the special emphasis for the rural areas, for the border areas have changed tremendously in last 8 years. हमारे यहाँ पे जो अलग अलग राज्य से आए हैं, खास करके जो आज के इस रोजगार मेला में अपना जो अपॉइंटमेंट लेटर्स को लेने के लिए आए हैं, मैं आपको बधाई देता हूँ, आपको शुभकामनाएं देता हूँ। Menteri Katanat Law but Justice ka sarkar pedeng ukirin rijuju minta ke sengi ula pintip baka sarkar pedeng kala rai ban wengno nakakot an ya baro ki an ki bamtrai kam sho. Haba keren ba kilai pathai kubor ha Shillong urijuju la ong baka jing tmu jong ka jing don ki an kalong ban wanra iki babha nakabenta ki nong shong shnong. Haba pinpao baka sarkar ka kwa ban ai ke jing bishar ka bastet bat ka babha kumta ula ong ba baro ki an ki bamdan kam ki bala thau nadu menshwa bat ki bam ya hap shu bat ka juk bamenta kim dei shu ban don hakakot an ulai thu ru baka sarkar pedeng kala deb ban wengno hadu shi hajar sanspa teli ki an ki bakum kini. Assistant Branch Postmaster
we have decided to remove all the obsolete laws, all archaic laws from the statute books. Unnecessary laws are a burden for the common man. Unnecessary laws which were enacted long time back, which do not have any relevance in today's time, do not deserve to be in the statute books. So we have already removed more than 1,500 laws. In the coming winter session of the Parliament, I am also getting ready to introduce many more repealment acts in the Parliament. Menteri Kesarkar Pedeng bapet ya ketenat law but justice Kiran Rijuju ula yaro ya ka NPP ka balong ka seng ka balam khmat ya ka sarkar MDA ha MEGHALAYA da ka baong bakala le shibon ki kam ki babha ha ka jilla haba kren ba kilat pathai khubor ha shilong menta kasngi ula ong ba yakini ki kam babha endang la ban le bha shushu la da ka seng BJP ka yo ban binta ka bakham he ha ka sarkar Ulapan pau ba ha ka no ka jilla basin shar ka seng BJP ne ha ka ba ka seng BJP ka yo ya ka binta ka ba kham he ha ka sarkar ki brew ki kham yo bon ki jing mentoy na mar ba ka BJP ka don bet tang ka wei ka jing tmu bat kata ka long ban shakri na ka binta ki brew Haba penpau ba ka BJP ka trekam ha ka mission mode Rijuju la ngau ba ka MEGHALAYA ka don kam ban yo khambon ki MLA na ka seng BJP Hakaway pat kaliang Rijuju syam la ai kinu ki jingkin tho hakabaya day bat ka jingdawa ban pentre kam ya ka in line permit ha MEGHALAYA da ka boong ba yakani ka don kam ka jingya tai ka bajanai bat ka jingya peliu jingmon habaya day pat ka Citizenship Amendment Act ula ong ba la ban pentre kam ya ka CAA na mar ka jingwan jong ka klam bat ka tanat ki kampo yeng ka dang hab ban kmi ya bon ki benta hakabaya day bat kani Meghalaya people have voted for the NDA led by the NPP, or Conrad Sangma's party. They are doing good job, but I wish BJP has a more role in the government because more role of BJP will bring more development and more benefits to the people. The issues about each state is different from the other. The local demands, the issues raised by the local people here, it has its own relevance and importance, and government has to take a collective decision taking into account the larger interests of everyone. I cannot comment on any specific thing because it requires larger deliberation and as well as consultation. MLA na ka seng TMC ha MEGHALAYA uba Charles Pingrove Ulabu ka jingkali siya ka sarkar MEGHALAYA Democratic Alliance halor ka jingle bamsut niyo jongka yaki nong hikay school primary ki batray kontrak. Katkum ka jingong jong iba siya sila ong baka sarkar ka don kam ban shimkya yaki jing balapen pau daki nong hikay jong ka MEGHALAYA Government Lower Primary School Contractual Teachers Association. Habak daw baka jingya lang hapedeng ka MGLPSCTA bat usembut Menteri Rangba uba Preston Tinsong kalalong ka bamdasyay iba pengrop ilaong baka sarkar MDA lese kamdashim kia hadu kata-kata banpet yakini kijing Concerns of the MEGHALAYA Government Lower Primary School Contractual Teachers Association should be taken a bit more seriously by this government and try and address their issues so that they deserve whatever benefits they need to get from this protest that they had. Therefore, the inconclusive meeting that they had with the Deputy Chief Minister will not go down well with them, and at the same time may send a signal to them that perhaps the government is not very serious in addressing their issues. Kakinhun ilekay jong ka New Zealand kalas dang ka jing ilekay T20 World Cup ha karukom ka ba itanad ba da ka ba penlim no ya kakinhun ka babat ya ka nam la do kata ka Australia da prap kendai ran ha Sydney menta kasngi u Devon Conway ulala bantit haduk kendai pu aran naki san pu pra ball klem da sharp pen hap no bat kani ka jing ilekay bah ka jong u kala penlong ka New Zealand ban yo haduk pra arspa run bat hap tang live wicket
Kirang ile kai ke New Zealand kilala le kai bah ha ka pali kawang bol da ka ba kilala ban penhap lut ya baro kinong ti jong kaliang Persia ha ka ba ko Australia kala yo tang shispa khatwei ran na ki khatnyo point iwei over. Utem Southie ulala ban penhap hadu live wicket but I tang drill run. But Mitchell Sana ulala ban penhap live wicket but I tang lai puwei run. Hakawai pat kaliang ke jingile akai bala up kemit lengti hapadeng ke India bat Pakistan kan long la syai ke sengi laban ke daw hang ni ba ka tiket nak ke bentai ke ni ke jingile akai T20 World Cup hapadeng ke India bat Pakistan la dep pandelun. Mentapa ini pe ke jinglong jingman ke sun beneng. Ka jingshet ke long arpusan point iwe degree Celsius bat ke jing kriat ke long khatsau point lai degree Celsius. Ke jing sngam ka hau ke long Saupuway na kashispa akapor minstep but saupukandai na kashispa akapor janmit. Kandon kajing hap slap kaba malumala habon kijaka. Haswa bangin penkut no ni penkin mawi pi baya kanika kubor na loba POE haki television pila ruban pet live haka YouTube channel jongka DD News Shillong nakabenta ki kubor baman la kasngi. Pila ruban pet yaka kubor jongka DD News Shillong haka Instagram, Facebook pat Twitter. Syaban poi syabakut jong katuk kubor nginya pet biang sa shise ni kimat bekongsan. Leo Menteri Rang Baduk Keri Narendra Modi ke jing thungkam ka bahek balatip kum ka Rosgar Mela nak benta ban thep hadu shipolak ngot ki brio la shim shibon ki senjam ban aikam aijam hakini ki prasnam balalet no ulaong. Enweng no ke sarkar ya baru ki an ki bam tray kam show pentep menteri katnat ki kam law but justice ke sarkar pedeng ukiren Rijiju. Junior Menteri Katnat Law but Justice ke sarkar pedeng ukiren Rijiju ya ka seng NPP ke balam khmat ke sarkar Meghalaya ulak kintat banyak keren halor ke jingdawa ban pentrai kam ya ka ILP ha ke jela. Ban haga limpung ile akai T20 World Cup Cricket job ka New Zealand da prap kendairan Persia ke Australia. Lesai ile akai ke India bat Pakistan. Te parlo katung ilapor siya bakot jong katuk kubor jong ni menta ka janmit. Hadu bini siyang biyang bat pila siya kasi kublay pi baro.